Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hadin balami ke jing persa bantang ye kamet badangsa jung Dr. John L. Silo rentatiang. Ubadai unong pang bandekong ban klat no hadin baulangat yok nyang jingpang coronavirus. Nakani ke jela Meghalaya, ki babon ki pajba ki lapan rami ke jing persa jong ki katu kane ki shnong kumbalapau hakarensan jong ka social media. Bad hakajo ka por ki ladan ru ki nang ilam shnong bad ki nang trai man sobha. Ki bala ajero ki kinhon balang ne ki shnong ki bakloi ban ajaka na kabenta bantap dan buram ya kamet basa jong Dr. John Silo. Kabalala ban pendap hakan retrek mutabna yayong hajar arpau ha ulom jingtap kabalang Presbyterian re samthia halau mali shillong. Nakaleng juki no ilam snong bar kinong ilam juki seng treman sobha nakathan West Castle ru kilawan chakman ban pensngau halor kene kebenta dakabakaran lengba kilat pathai kubor. Akibidei bakani ka jingbom sha jong kini ke dorbar snong nakabenta ban tep lani ban thang ya kamet yap jong ilit Dr. Silo. Kum kawe ni kidor bar snong ka jalu parang la manong le sikla bandan snong ki bayadan rikat ru ha katuka dor bar snong nang ta kanong po ka dor bar snong jo kanong po kawe ka banga ngasngo ban ong hang ni ba ngampen rem ki marbalay ha ka bakum kan ni ka por le singala ban ong ba kini kidor bar snong kidan ha pedeng jo kicing ka bakra ka jingbom smuthu kalong misunderstanding Kim smut hu lesi ki dan na pedeng jongki ki bala ban ong ba kani ki jingpang hadin ba kila khat ru ki briu kum Dr. Sailu tela dala tep yaki lani la thang yaki kani ki jingpang kala ban spread lani kala ban nang im kanum yap kata di jimut dur ke jongki hakibidei bat kani ke jingpang ti nakaliang jongahi ban ong bangan penrem ru ngasngo ba kala long kumba ni ngila sngu bagi la tip lut nadang syadong tenre kamlong kumta namar pedeng jo kani kapor kamut ba nimdei ban penrem ikini kidor bar snong ru dei tang ka pat kabanga ngasngo ba ngadei ban penrem hakibidei bat kejinimi pat ba hakijing sya kador bar snong kabamut kadei ban la ban khangla yo pat ba lada ki persya ru kabamut kindei betang kirang ba snong lani ki dekot executive committee ki banwan sakmat na kabenta ban pa ka jing persya ka jongki ndei pat bo pat ba unyemi kat tu wat apdeng ba ka sarkar kamsya su na kabenta banginyemi pat ba kata ka dikwi ki jing paklabat le se menin kat kum ka jing i jongi hang tu le se don bru manu ki bukan syat ik ki pat ba na kabenta banginyemi pat ba kum tu ladam dei kum ta te kumut kat ka bor snong kala dei ban don bat kala dei ban khang yaki ba kim day banyami pat ba andai kini ban persya bai tang kiram ba snong to kata ka diga we te hapdeng jong kini jong kani ka jing long nidan hapdeng jong ka balong ka stage panik mo ka bakibriu kilong ki kore lani kisep tieng lani tang suong ito kanyang jingpang kamut kimlah su ban batai hadukat nu to kanyang jingpang lakta te kamut kata ka diga jing sap tieng ga jong ki te hapdeng jong katapat le se ka penlong ki buri habak syapting ki mi ni ki jing kisam ke jongki ki persya kum tu kum balong hajur para menen kai ke banga ngasngo bat ngadan ban ong hakani kapur kum unong sensar snong lada ngi ngimsya bantep wat ikamet yap lani batang wat ikamet yap wat habak la yo itu jing pangru te sanu pat kenekten kata kalau ngajikeli ngi ngim dan blat aku pat henry ngi hab bet bantep lani ngi hab bantam kat kum kajing ai ka direction na kaliang jong sarkar kawai pat kajing i jonga kalong ba ka sarkar haba ngidon na pedeng jong katma la badong kani gadi kapor katma kabangi ngele bat na kaliang jong sarkar kadi kabor ka bah klik du bakan sim ya kilat kilenti kae ka baka kadi banle bat kahap banlong well prepare lupa kajaka bantep ikini ki beri ki bayo ik bakum kini ki jingpang kadi bandan lupa kata kadi gawe lara kam don la sa yap so we pat kemut kidor masnong kimsya ki balang kimsya de kemut sanu pat ini tep yang ni kani kemut kata be ya kata kaba kalau along against ya ka human rights pi kalau along against ya ka human rights samar balai ka human rights haba we po we beri ka we po ya beri we balakha sak perthei
kabomut kiladon ka hok kidon ka hok ban syong ban sa ban emang ni ban yap ban tep ru yaki tilada kibri ki persyak kumni pat takamut mengingi penkenya takaan tilada kibri kilet sakaan manu bayang panta kiap kibri ba persyak kata ada kijing sengo ke jonga ti ka we pat kalong ba ka sorkar kumbangi ngi i menta balik sti ka states ka jongi kalong ka states ka bompat biang lut ikitir kitar baro kat kum ke jingpet si sempet marbelai habang ipet habal ates ikitik sampel su iman ka ban pa sabar ke kajen dayo ikitik tes na sabar ni haban up de kisni haban up de ki pau kental ban kataru ka de gawe nang ta ka we pat kalong ba ka sorkar hakani ka por namar bakani ka kam sisin bau briu la yo ikani ka jingpang COVID-19 lani ula klat ka kamram kamdei jong kisnong kamdei jong ka balang kamdei jong ki seng balang kamdei jong kinu kinuru ndre ka kamram ka dei jong ka sorkar kai ka ba ka sorkar ka haban le kamut ka ban sim ya ka bor hakakti ka jong ka na ka bentaban penbet hakibide bat kani kejing saprian jok kani kejing pang COVID-19 ti lada mangi kum kidor bar snong le se laban ong laban don wei briu nang ni snong jongi laban don wei long kemi wei kentei ban yo kejing pang ya kani kejing pang COVID-19 iklat no ti ngi trai ngin ong bang nim sya ban wan rai i snong haba ka snong joki ka de hang ni la khala pun ya ki hang ni ka balang ro kidan hang ni di kajaka putar ke danang ni telada ngimsya swa banginum syaru di bandan kata ke jini pendek bat kesorkar kai ke kesorkar ka om lau tau kenyang jingpang hadir bola klat no hadir bengila tep hadir bengila tang udang im ne ni hapan tip ya kataru ho im de ki expert ban batai ya kata ten retang ka wei pat kalong ba kat kum ka jengi i jongi kat kum ka jing batai le sila ban om ni i ba yo briu balak klat ba yo ikini jingpang COVID-19 ladala inject yo briu ladala ta yu udah kadawai bat ru asop dan plastik habala tep yu kamut kat kum ke jing smuthu ke jongi kamut kata kani ke jingpang kamdan chu kamut kamla panyebit namara kibalik tep hantur kibahaye kinamla banlen kasong bat kat kum ke jing ai bor jo kesorkar dia habangim lah banyelit pat bahan tu tekum nu kala ban spread kata ke jingpang dekat kum ke jing batai mo haduk mata nadu ka health department ke ministry of health department jong government of India ko batai ba ladangi ngi jingai we no we kumut ke jingpang kanum sapriang kata dia we ladangi dengi ki mas ni site kikti ba ngile khut kata kom kum ke jingpang kanum sapriang tidak kebangi sumar kum ni kemudian ladak ngimyo kita ke jingpang dah balali tep yo buru sapok trio tekumno kala ban kata kala ban sapriang kata ke jingpang i ke dei ke jing sutu bakla kat kum ke jing sutu jonga nang ta saka wei pat kalong ba ka sorkar ha ke jing sisa ha ka bakum ke ni kapor ka don ya ka hok ban penon kamru ha ki kep baka ban sim ka bor ban penon kamru de sipai lara kamla bantem yu pat ba kani kajing wan jong ni jingpang COVID-19 kamdei ban long bangin ya kelumar mangi ngini syok ya dat mangi ngin pen kelumar ngini mi snong mangi ngini persak mangi sorkar kata kala long bian i kajing sya ni haban ko ngu ya ki bor jong sorkar ki bor ki bahakli baro ni haban ko ngu Henry ka sorkar ka di ban sim kilat kilenti lara kamla bakadu ka haban beni do sipai lada kipat ba ki persa bantep pantang ye ki beri ke balak klat lingba ka jingyo jingpang no COVID-19 hapan peniru de sipai hapan simi ka bor kata ka de we kani ki jingle jugi jat benri ke jongi ngasngo da ka bakim sya bantep ya ki met ya khamtam e ye ilit Dr. Sailu kawara ka jingjak burom kepat coba perthai mata isngo ba kamni ka jing persya kamlong ga babaha namar ba ni tips kam bana kaliang jong ga kot ka khia ki badai pek ha ga bidai bat kani ni kila pentikna ba
haswa ban pendap ya ke jing le niam ke jing le rukom la kalong ban thang la ni ban tap yang ngai scam ba ki la long pikir bah bakadam ta ya ke emlang ka salang la ni kinong song snong ibadon hajan la ne senda jongka ti khendiat ni nagaliang kum kinong lam snong le singi don ni kata ka jing sngo ha ka bide bakani ha ba phai bat kan mau syapang ka jing syakri ka jong Dr. Sailu ka ba ulai na ka benta ki pho hajar ki lakmut le se ki nongpang ki bala sya sumar lingba ki hospital ki jong kata kalong ha Bethany Shillong bat ha Bethany Hospital Nongpo dengan ngai skam ma ki ni ki pho tali ki snam na kalang jong ni doktor barangba doktor bala pau bha ha ka stia ka jala ka jongi le siu la le ka babhatam bat ki don ki mati ki jong ki bala persang na ka benta ban pelai im ya ki pho hajar ki lakngut ki mensim ki bakodor ki bi kendu ki jingpang ki baharukom ti hendrei habnyu i ki bakum ki ni ki jing persya ka pelongi ki dong alam senong bangin perkhat pabalai ke ja kumni ti nagalang jongi ngimdon ni banong nei ka bangi don kalong bangi haban perkhat ya ka babhatam bat kai galenti ka bangi don habangi yang bat persya ya ki bakum kini ti nagalang jongi nong alam senong ni haban perkhat bun sin ha ka bide bat kani ti nagalang jongi kum ka senong penemyong hi barok kuwi ladadon ki bayo ekani ke jingpang balada ki khlapno anakani ke jingpang nagalang jongi ngi hapan pentikna baye ki briu la jong nginmla ban lek bret sunu ngi hap hi ya ka ban priang ya ka ban tep ya ki hapo put usam jong ka snong ka jongi khalam da kan tai na ka banta joki bat ngasgo banong bangi don ru ka message ba yau nung nu le ni kanu ki bayo ekani ke jingpang COVID-19 ngim dei ban nyu ben yaki ngim dei ban kran ben yaki namar ba ngim tip ba na preng jongi ru ki bakran ngila ban ngat ye ba kum kani ke jingpang ha ka por ba ngim poi perkhat te ka badon kam ni kalong ba ngin ai man sim yaki ba ken don ke jing khun ban sumar ba gila ban job na kani ke jingpang ka ba shir khai kum ba kalong mata ki batrei po ki hospital la kalong ki nurse lagi long ki du ki pus ki ba pher ki don na preng juga jing red men sim namara babun ki briu lani ki pai ba ki bom sungu thu ki pek sniu ya ki sim yi ki de kumoi pat handai ka ai ka bang kwa panong ngani ka por ka long balada ngi nyu ben balada ngi kren ben kam tam yi ki batrei hagi hospital hagi klinik ki ba pher lani kita ki jaka sumar ki ba pher no ka state ke jongi lada maki kim tre su ban sim ni ke jingkit kre ban sumar nadu ki nos ki doktor bat ki wei ke ka ban ja ya ke jingim ke jongi kum ki briu ha ka di sla perthai ke bangi don kam ki lat jing sumar dari ke don kam ka long ba kumpul ong prime minister juga di India ke jongi bangi dei ban ai men sim ki dei ban duai na ka benta kini ki doktor ki nos ki bala tresitom miet labat sngi bat ki bala sacrifice ru na ka banta jongi ha ka bidai bani khun persya ya kan ni ke jingpang khlam COVID-19 ha ka perthai barokoi hon mla ban lan ki don pring ke doktor ki ba sacrifice yo kan ni ke jingpang ki bit bat ki yap no bat ki du ke jingim ke jongki lingba ke jing sacrifice ke jongki tingim dei ban kran ben namar maki ki long ki nong sumar na ka banta ki bunjat ki jingpang ha ke jing embryo ka jongi ni don tangko ke jing ke khle ba kata kalong bagi pai ba ke ban don ke jing trelang ha ka ban ko ngu ja ke jing betha ki bor jo ka sarkar na ka ban ta ban shong ba hieng ban kiar na ke jing ya khle lang ke jing shong marjan le ban penon kam ne ka social distancing la ne ke jing jingai we ni we ka ba simitar na bangila ban light ne ke jing pang ya biet da ngin penon kam ki hand sanitizer hagaban pet ikti ki jongi bun sin bat haga juga poru bengin use ngin penon kami ki mas namar bakani ke jingpang kum bagalong menta kat kum ka jing ten pena ke jong deputy commissioner juga west kasil ka dei ke airborne disease lan dikata ke jingpang ka bala wan leng bana kal air ka ba pelong
yang i bengen yo ikan ni jingpang te namar kata ngaso banong ba kum ki pai ba tu ngini trilang en pendon kami ki mas ki jongi habingi mi ye ki kam ki belong emergency habingi le chikinu kinu ki benta habingi mi nala ke jong ke jing kadi kalong ke don kam na ke benta jongi kum ki pai ba nong song snong leng bagi snong ki ba pher ngem de ban tieng ngem de ban smi ikan ni jingpang kabala yo lat ban yo jaka ikan ni ri ke jongi ande ke don kam kalong batang ko wei ba kata kalong bangi hapan yeng daga jingalong ko wei ke jingalong sitli ban ile persya yau ni covid-19 daga bangi sedang nengkong ban yada da lade yada di bai tang kata ga bangi la ban rat nengkong naga ni ke setiat na negeri ka jongi te ka masih ke bakhado ka bangi ngidon gum ke ngalam sinong kalong bangin kiar naga jing kren beng naga jing ban beng ya no wat habeki de ban mat ani yo ya ka ni jing pang covid-19 ka bagi don kami kalong bangin ai mensiam nak betajong ki bawat apreng jong jing sitom bagen la bani khun nak ta bani le persya ya ka ni jing pang ka basir kai kata ka ni nasi ka bangi don nak leng jongi kum kinong ngalam jong sinong nang ni rapo sinong penam yong mairang khublai subun tenak ta kadaw nga karpat ikipat ba bakim dai ban penmi kinu ki jing snuthu bakla hakbi dai bat kani banta fi ngayo i lingba ki social media khamtam ginong comment sa ki social media hakbi dai bat kani banta nga karpat ya kinong comment ngobha kim dai ban penmi kinu ki kentin ki ban ruan ra ya ka jing sngo ya pher snong ani ka jing sngo pher niam ani ka jing sngo pher la kalong ha kanu ko banta ru kumju nakaliang ka jonga nga karpat khamtam ya ki pajba ki bedon hak tu ki sinong kom hapo jalu para gilami pajba ban persya hak bedai bat kani ke benta bat ka jing tu na kaliang ka jonga ki pajba ki dai ban syania ya kinong nyalam jong ka sinong hot nyimla belan upajba hi sa upajba la kalong hanong kendong lani hasor nyimla belan ya kata upajba hi usa upajba henrei na kaliang ka jonga nga kentu nga apil khamtam ya ki pajba ki basyong basa hapo ka jala ka jongi bakim dai ban yami pajba than hakum kani kapor borok si kata ngi le kat bala ban khanglat hakwi dai bat kani ka jinglum pajba renya i menen pat lami puk ka jingja po jalu para katu kawan ra si ka jing hakwi dai kumno bangin khanglat su hakwi dai bakani mentar bat ngayo i na kaliang ka jonga lada jia bangi ning lada jia bangi bakla jingmut adingi suthu bakla hakwe dei bakni banta kawan ra ru kathma hapdeng ka jing im ka jongi hapdeng ka jing ya sngu pher jingmut ka jongi iwei pat kari kasi ka jongi kari ka ba kilong swa menswa kila kren ba kari ka ba tip briu tip belai ngakwa iki pajba ba kidai ban penne ya kani ka banta ladangi bakla ya kata lesi kalong bangi tip tang yu belai ngim tip briu hakwe dei bakani ka banta nga karpar ya sorkar haswa bakin sim kanu karai sngo bha banda examin banda wat bunia bha hakwe dei bat kani ka banta hoi nakaliang ka sorkar lesi kala ban sim ya karai rei nakaliang ka jonga haswa ban sim ya karai haswa ba pin pha sau paj ba sngu bha banda perkhat sani bha bat ban ya konsol ru bat kinong yalam jong ka sunong kamla ka sorkar ru ban kan sim ya ka an haladi ani bakan sule lisi lar kadon ki jaka sorkar ki baka sorkar kala pan kre lar kan sule la kale ya ilaj kinong yalam sunong kamdai ban long kom ta ngakwa hakum kani kapor khamtam nakaliang kejong ikum kinang yang lam sinong sungu bha matkin don kejingkit kli matkin don kata ka nongrim kum kinang yang lam hakbi dai bat kani ke benta bat nga ai burom ru sikat dai ya kawe ne ki kunhun balang ka bala pediang ya kani ke benta bat milala ru ban pendap ban le burom ya kemet jong i doktor Sailo nimla ban len i doktor Sailo ilano senyang sibun hakisnam gi bala leknyo hakbi dai bat ka kam syakri ke jong i nakamenta kajing trai ke jong i hanrei hakum kani kapor misusi ba iyo yani uknyang jingpang hanrei ngimdai ban penram ya kani ke benta ge i baro ki bal ajia kadai ke jing penyah ranti ke jong bulai utrai kan lat nakaliang ke jong ngakerpat sa sisin ya baro kinong song sinong sungo bha baki dai ban burom hakabi dai
bat ki ro company ai la kalong hakabide bagi anjong ke sarkar bat ki an jong ka shnong kum ta ter idap da gajing sngolinggo ko bakraw banyo sngo ka kubor bakadon gajing persya dagi katu gende hakbide bat pen khuy ya gamet jong i Dr. John Sailo rin tiang hapa ka sarkar klapen kre bantang te po jalupara kani ka bu gajing kli yang ikum kinong song snong jong ka snong mi khalea gajing kli ka banikong kalong balai ba ki pai ba ki persya balai ki don katu gajing snong ki persya bat ka ei ka plan ini ke Jepun kre jong ke sarkar hak bidai bantem bat yagi brio ke balklat nangani ke jingpang kene ka bu ke jingkli kolong kong balai bi pai ba persya imat nginda krani ki pai ba kamdai sang ke besuk nomor ki pai ba aku bakum ke por ke ki jingmut ki panik tang chus ngo belayap la tieng ka jingting ke sensyar bakum ke por ka bar pat kum ginong lam snong ru dese ki babon ginong lam snong ki don ki ba start ki don ki bompat su thu bai ni ke jingpang Henry ingin mengkren ni kata ngokok ban kren hak bidai bat ke sarkar. Ke ba ke sarkar ka pen kre. Hak bidai bat kini kejiwan jong kini kejingpang COVID-19. La kalong ka current times, la kalong ka isolations, bat kumjuru. Bantep yigi beriau la daklat. Mentang ibu ke jingkli ke jakang te po jalupara ka dei ke jongno. Hatu ka dei jong ginong snong po jalupara ni ka dei jong ke sarkar jika babentang. Ini ban pen khuy yai Dr. Sailo. Balai jong ke sarkar balai ke sarkar ke pensya ini gibreu. Cuba mentah kan nuk hospital ke don hakanu nuk snong. Kembut ba kata snong kan long try. Ya kata ke hospital. Dei ke sarkar hi ke long try ya kata ke hospital. Kam dei ke nok snong. Mentah kata ke jika thang breu teh po jalu pararu atau menu balong try. Kan dei ke pen pau ba ke sarkar se imat kampat cimna don bagi plan gi babiang. Nene ki jipun krek gi babiang ha bai dei bat ni COVID-19. Lada ke sarkar kelak ban impose ya ke lockdown. Bagi beliau kimi, kum nupat ki beliau kimi, hak kata kesini ban persya ban le buram khadu yai Dr. Sailo, kani kan pau ke jingklot se tak buram kren ka pen pau ke jingklot jong ke sarkar bat kan pen perkhat ru. Nemar ha ki jela lada klat no tang kisngi bat arsngi kila pen khoj. Kinam ap hisngi kinam ap arsngi do ban pen khoj no ke madiam. Hanre ni ke jela ke jungi i ba ke sarkar na ha beteng ke jungi ki kami pen ban ke jungi ki pai ba kimi kat tu. Ka balong ban ke jimen sao. Ya kipai ba ke mi itu kepor sagoi pat ke jingli ke mi kelong lada kipai ba ki gum tu ke penpah tu ke sarkar ke ai ke pensyai ke sarkar ya ke jingta jong knyang jipang nagne ke mediap nomor kipai ba dah pedeng jingting kini persyai ngan nemut ban syai kipai ba reng ha ban kren nomor kum ke sarkar ke beden ke nongrem ke ban yeng skam ban pen i ke jing sya te lada kum ke sarkar kam don ke jing skam ban pen i bek pai ba bala tep ang nim nilai kan ni kan nilai kubut ki pai ba ti don ke jing tiang yang ni ngam dei bang pen rem pai ba reng ngebu ke jing kli ya ke sarkar bat kum ke sarkar ki egi plans badang ni skmat namar ro shlik tep tu ki pai ba ki don hi ke jing tiang te ke bakam kam kelong ke sarkar ni skmat kan kam sim khia ba ladala ban empu si lockdown ki wei ki jing ki mi bun ke sarkar kalak ban te lekam te balai melak ban te lekam ini ban tep don buram khaddo yai Dr. John Sailo ni spen pau ke jing sngo diau man ngerpat lu iginong song snong jong jalam khlea hi berkawai i Dr. Sailo dei we ni doktor belno senyang ba kumnung ngi i ben i hakan ni ngiap ke jog i bat ngibu ru ke jikli la ja bayap kitu ginong lam snong ba persya kitu ki pai ba persya sanun le tep iki inem dei bang i kren bagan dia ngi sumudur ibu lupa ke jingkli bala dia bagawan ke jingyap anta joki syaiun tep iki la ngi persya mentah te kan ni perkat temai bat ngai skam ba sarkar kan sim iki step ni sinjam ban rai ke solution bagan jasut ni skmat mat khamtam e ban jedai ni knyang jipang dekat ki plan babiang ada ke sarkar si ke don kaman pan jingmut ni giru syampang ni ki NGOs ni ki rupai ba ki don ke jingmut kalawan pan ke ben plek ba kum ke por ngila ban ai jingmut namar ngi stu ke jingbun kam ngimla ban perkhat ni don ki rurang ba giru syampang ki bala ban ai jingmut ni ki NGOs bat ki kweru katakan kam nyarap sibun ni ke sarkar ban ni trelang ban ni kun persya yanu knyang COVID-19 ubalawan ru ani ke jela jungi khule sibun